Ni pedang semua bahaya pisa shisien. Hakani ke jinghikai, nyin puli ya ke do while loop. Lakot ya ka do while statement. Pila ban jiet ban kot ya ka loop lani ke statement. Kanong rim ka yesriem bat ka while loop, wat la ka condition la check haka bakut jong ka loop kumba persya ya ka start. Ni don do ka block jongi, ringkat bat ki curly brackets bat ka while haka bakut. Nang ta ka condition hang ni, ti kani ka day ka condition. Mentangan type ya ka program barit. Ngakwa ya ki numbers ban increment man ka por bat echo ha man ka way ka line kumbang lale ha ka while loop jonga. Benta ka condition haba u number ulapoy shipo ngakwa ya u variable ba kerteng name ban penkala siya ka way par ka kerteng ha ka ba ka loop kan sange. Ban sedang ngan type num equals to 1. Nang ta ngan type ka name jonga kadai Alex. Ka condition jong ka loop bangakwa kadai while ka name equals to Alex. Kat ba ka name ka yaringkat bat Alex kani kan loop. Ti hangno ngidai ban ong ha ka condition badai penkala ya ka kerteng siya Billy bat nang ta ka loop kam beteng syu namar ka kerteng kam yaringkat syu bat Alex. Menta ngin kentup lang ya ka if statement hapo jong ka do loop. Ken mau pila ban bu ya ki if statements hapo jong ka if statement. If statements hapo loops, loops hapo loops. Bat da shisha kamdan ka jingte ya ka ka ba pile kat ba ukut jong pi udang trekam, bat yat bah bat ompeni ya ki infinite values pin biang bet. Menta ka bangi type ka day do. Ningkong iko ya value jong u number. Pila ban penyes no ya katay da ka HTML code, balingkot ban break ya ka line. Hangni nga type num++ kabaday ka ju kum num plus 1. Nang ta ka if statement jonga. If num is greater than or equal to 10, te what num equal? Ngakwa ban penkala ya ka name siya Billy. Tungan pai dien biang. Kin mau ngam pendan kam yaki curly brackets hang ni namar ngadon way u line jong ukut ubadon kam ban execute ha ka block hadien jong ka if statement. Na kata ka daw ngadon kam tang way u line jong ukut namar ba u ikut. Te tungan pai dien ya ka bangalale ngadon yu number bala set sha 1. Uni uday number variable jonga. Uni la ban increment bat la ban echo sha u user. Ngalayo ya kakerteng jonga bala set siya Alex. Ngizdang ya ka do jongi. Kakerteng kadang dehi Alex. Kamdan kanu ka condition, ti kani kan run wat la dalong kumno. Ti, ni iko ya u number uba day 1. Ni penkiw ya uda 1, uban salong equal to 2. Menta, ngin ong lada u number uba day 2 ukam he lani ya ringkat bat 10, uba day, ti ya chakamat ling ba kani. Kam day. Ti yat lat nyo ya kani. Kan ya si yat ban ong name equal to Alex bat nang ta yat biang sejrong. Kani kandang day hi 2. Kabamut ka loop ka sa akut ha katay ka block jong ukut. Kan sa equal 2. Kan sa add 1 bat ong 3. Bat nang ta kan sa ong hatu 3 ukam he lani yaringkat bat uten. Em kam day. Ti kanim krampen kala siya Billy pinban kan yat chakmat bat ukut ubasa. Kakerteng kadang dehi Alex. Tika loop ka yat chakmat. Hakani ka benta kan yat si yat hadu banda poi 10 tang ba 9 ansa iko siya user. Menta 6 unsa kala 10. Ka if condition kan sa day true. Ka name ansa set siya Billy bat haka while condition kam yaringkat bat Alex. Tika while loop kan sa sange bat ukut ba siya po unsa beteng. Titungin execute yaw ni ukut. Do while loop, nyon hakate. Kabiang, ngidon way ar lai hadu kendai. Klempem, ka condition jongi ka klem yahap. Te ka name jongi la penkala siya Billy. Ka kerteng jongi kamya ringkat syu bat Alex. Te ka loop jongi kala sange ahang ni. Menta penkala ya ka if siya katway, lani pila ban penkala ya ka nam siya 0. Menta, kani kanam trikam bat pinsayo i balay. Niladan 0 hadu 9. Kadaw kaday na u number was dang jongi.
Kabangin le kadai, kumbang ala ong haswa, kan iko ya current number, nang tapen kala ya usya u increment, jong 1, bat nang ta ya nujor ya ha ka if statement. Tipi ya nujor ya ka ka ba pimla ban yoi. Lada pipen kala ya ka ni sya katway, pin ya nujor ya ka bat katway, nang tapen kala ya ka sya bili, bat nang ta kan sa penkut ya ka loop. Shisin rungim yoi ya u value jong katway. Kadai tang ka jingya nujor ba syapo. Lada ngi refresh ya ka ni, ngila ban yoi ba menta don nadu 1 hadu 10. Katai kadai ka do while loop. Wala kilong ya sriem bha ka do while loop ka kamlong ka bayarap banya ka while loop haba piran ha ka rukam programming logic. Kan kamlong ru ka bayarap hakikat tu kat ni ki benta. Ti persyang ya ka ni. Persyang bat enter kat tu kat ni ki values. Kumjuk ru persyang ban penkela ya ka program ka bangadang syudap shna. An sadang don syu ki jinghikai halor ki loops ki bandang wan. Ti nang yai pet. Nga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.